tang sipai ba jong karilum Garo bag VPP kan wan man sdang no sah rilum Garo hadin bakla thau yek history de ka ba yo ban sin syar tang marwai lene ban thau yek isi ka ba tang marwai apa Khasi Hill Autonomous District Council kumjuru da ka jingla ban le pha ka Voice of the People Party Jente Hill Autonomous District Council aka bakla yo ban khur tang marwai hidup prateli kisit itu mentangnya sengap kuno ba dan ikran sepangga Garo Hill Pi kumbolong mentahi na Garo Hills ki pek mi ya ke MCC election but mene bontli ki message ki mangayo bontli ki calls mangayo na Garo Hills ba ki ai khuble but ki onkla dei Singapore ba kin sdang no session Garo Hills ki Kwah but ki pek ya Voice of the People Party as a party which is against corruption parti ke balong yang percaya ke corruption bagi sotu ba ke corruption kala kata adu kata ya ka Garo Hills te ngam artin ba ke parti kala aban sotiet Garo Hills bat kum bakalong ki pai ba ki jonga Garo Hills ki pai kandon ka jinga kun kandon ka propaganda namar kini ki parti ki kade be ka polkol propaganda ka ba ki let pai ba wah ki issue ki babon kade be ke ban mislead pai ba but create confusion pai ba te kapor kadang don ini kom ka parti bangin nang yo ban pinsai kini paro